upria ubawan haringkat ulaba ulaling shop hilin hagi babun kishnong ke East and West Khasi Hills. Kabla lamsha ka jing penjular laki laka yaki ying bat kicakarem. Kani ka jing hap upria kala jia padeng kapor shipho baje minstep hadu shipho sting baje AA. Kishnong ki bashakta ajur bha ki kentup yaka mau komit, mau blay, rikhen, thang mau bat nongrang. Kiyeng ki bakot spa atali ki la julor bat beit leulut ki tenum na ka jing hap upria ubalaya thu bau he kat ki marble bat palan. Hadu babun ki la hap banet sa no shikiyeng jung ki bahing hasem bat ki marjan marpa. Ka jing penjulor jung uni upria kala kata ajur ye ki jaka rep bat ki nong rep ki la shupat min sim banyoi ye ka jing tre stam ka bala sha penjat tang de ki khilep man. Ki jing thung kentup na du upan biskot so minken bat kumjuru ki ding so ki la jurar lut hagani ka jing hap pria. Na ka liang UMDC ka mau that ration ba Paul Soklet ula hiar banjurib yakini kishnong bat ya kenduru ya kilanat bat kinong yalam shnong. Uni UMDC ula pentip syaka block development officer ka mairang bakan pa jurib kirki ya ki officer bat ban pinsted ya kilat ai jingyaram. Itu mai. Kaju man na yi bro dok pai fun dah. Kulit ni.